Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahnyotrap National Youth Front Southern Border Area lingba ubak kelang thongni President berubak Trimbor Maulen Secretary dak jingsngok khya mensiam hakbede bak jing yorung lait lut kinong Bangladesh hapok kari India kumjuru hangni hapok kajala Meghalaya lingba ki khap border India Bangladesh nakathan dangar balat Ranikor hak bak seng kalap ksai dak jingbut dien jongka baki don ki katu kani ki breu nakajala Meghalaya ki bedeiru ki dalal ki bajumlian ban penrung tu ki nong Bangladesh sha India namar kata ka seng ka mahamjur yakini ki breu ki bajumlian yakni ka kam ladalap ka seng kan sale yak badan kam shushu ka seng ka buru ka jingkerpat ki bor sarkar ban pen klan ka jing talasi baderu ban pen shitom mardor kumi ki breu ki bajumlian ban island ki nong Bangladesh ban yorung hapok ka jala ki balong ki sok pedung ya ka imlang salang hapok ka jala dan kalian jungi ka HNYF Southern Border Area di lawan mi mentasi hangni po dangar police outpost habide betu ka jingjia syakam ki ki nyawut ki khar Bangladesh haki pulet jong ka jahalu para outpost te ilwannya jisang ilmut bonwan kendu ya officer in charge hang tu tamba umdon nomor ka jingdon jong ka case ka ba menemet haki jingi tu jong ginong tren tu ba kidang yok kembiang selain ki khar Bangladesh nakini than border angte po janchnom nong krea te nakaliang jungi kum kaseng nomor kada nomor bagi sokya habine bani ka kambat ka jinglat lan ka jungi ki khar Bangladesh nakapos kupor di manse ban wan her sinis po dangar ban je kendu yu police in charge tamba umdon de nakaliang jungi ni nakaliang jungi kum kaseng gida karpat jur ke sarkar bat bangi da ban jur bakadai ban shimkhia bidai bat kani kam amar kani kam ka jingwa jitep ke jungi kam desu kasin ka banikong ka bakin ki khar Bangladesh ki yo ban durung lai lan spo put sam joka ri India ka jungi namar ba kidon kita ki agent ki badai na kini ki border ki badai ki trajela bat bomber ki trajela ki ba shongchnong ki than border ki ba longkum kita ki nong yelam lenti khar Bangladesh tangan tak ka jimentoy bat ban kamai spa ilade ni da maham juru ibakum kini ki breu nila tep menu to breu bat kanu ta ka breu bale ibakum kita ki kam de haji syang mut bane phliu jumut bat ki pulet in hangni po dangar post kimdon te nakimdon umlelei nakeling jungi kum keseng ngin sim ngin hap sim khet dalade hi oman se kandan koi kasi bangi hapan her sini ki than bodar ki basong khle jat benreu kum ki garu ki hajong ki khar Bengali bangin haban lik khnra amar ki don bangi yo jingtip bakidai maki ki balas balai penrung tu ki khar bangla bat ban penpoi hado te po shlo nakalian jungi kum kaseng namar kadau ni da maham juru itiki driver taksi ni turis taksi ki bakit ibukum tu ki jet break ban wan namar ka jingwan ka jongki nyimtip ke jing thmu ka jongki ni si ki wan bantu kiwan banthem banwan penyak priu kumba ka jujia barbor hangi po alak balak lani galak bakli bagi ong ba kadon ki syak muti khari tika long ka jingma nam ta kinong ya nang yangi ya kini kesurok ka banlek syatish po Ranikor namar takadaw ka jingdon nakaliang jungi kum kaseng untan bangiyat nanti ngilai i bakidon ki de ki sipai BSF ki ba ap angte halak balat bagi ong ngintip ki ap ya ke ai habang i ki kali passenger ki bat ki check ya ki trok ki bat kit ya ki marbam ki pat bar ki bat te ke jingmut ke jong ka sarkar ka bu BSF kadi ban bo hapo jo ka snong le ban bo sport border kata ka jingkli ki bang kwa ban bo akhmat jo sarkar khnang bakan tip ba BSF umde ban shong po snong jo ki breu ka bala jingai kumba daki hapo 10 kilometer ar 10 lani ar 10 kilometer ti kata ke dan jimbut yu jika ban patrolling ye ke border rei wan ban patrol man cepo shnong ki breu ti kadi ke jingle ju BSF kemut ba ude ma uhi ba island ni khar Bangladesh ban yo ban ya badon te po lat bakli belai umyo ban bat kita ki khar Bangladesh kumu ki obat ki pulet nang te na po shlong namar kada ida kerpat yang sarkar bahkan lei habide ini khar BSF hoi kumba ngilei ba jingjia ki balajia kiri si baladep
kajing syasiat yap kajing ki paradok ki parasnam ji hau BSF kajing penmi kajing kajia ki babonjat angte po ki than jantia nang tis than perusla ke kata kada jimut yong bangin to border security force ni BSF bangin yo shongshan ni ki shongshan jong dari India tirrei watang mangi ki trai jela trai sno nimyo nimdon kata kajing shingan ki jingdon ni BSF namar takadang ida dawajur ba naliang juk sarkar ni ban wen mardor ki BSF ki bedon hantai halak bakli ba umdai ban shong hang tu ban berthut ikaya yang juk pat ba rib unlek patrolling sebordar kenapa kini ke jing yorong juk ni khar Bangladesh kanum jiashu nang nish khamat susu naglang jogi kuminalam ni da banjur ya sarkar ba kadai ban pen saja ya kitu ki dalal ki ba penrung ya kini khar Bangladesh kejing penrung ini khar Bangladesh kam desu kasien tamanta hendrei lam bun sien naglang jongi ki nalam jonga HNF ngila budien ma hendrei da kejing sian kejing betu jong gini nimla ban yo ku biang kita mar kata kini kalau ke kebun ba naglang sarkar ka hab ban pun saja itu di dalam ngala panong ba kilolong kinong set kala ye gari kejing penrung jongki ya kini khar Bangladesh ka rangkat lu bar kejing pentriem jong gile no joki terres mar kata sarkar ka pun saja de menyoki kum kita ki trader dan iki no sekla ya gari mar kata saisin ngada pempawe kejing so ban ai kublai kerpang di police department ba hajing sha ka kambat ai ya kejing songsngan ya kejing rum jingmi jong kini ki khar manga kade keti jong BSF Rei naglang jong police department kalau tristom lamba ki intelligence bagi yo kon kam ni kharbangla ti naglang jong i kum gi dalam ni kwa ba ka di bendon ka jingya ai jumot khamtam habre ba di jing soshan jong kani kadom border rangkat bat ki police bat saisien kwa panong ba naglang jong disi kadi ban tuklar habre bar ka jingshong jong gitu ki BSF hangke habo hangni habo alat rankor balat ka duty ke jong ki kalong tang ban set yo chini bat ki masi kita ki ma ki bu jingma ya gari ba ka jalu ya ni kwa ngili kunta omde itu kata ingalat markmat bagi chat ke kali bayar si snong kita ek kali pasnya Henry kim jusek ya ki kali ki ba ki bakio si suam nomor kata ke jingdon juki kamlong ka basaiso lene kam jiksma jumtoy ya namta ke jikshan jong ka jala jong gari ba jong thani bor oi ni da kwa ba hanto ke jaga deben song hi ki police nangni na ko dangar bakin chat ya ka in and out nang dak jikshan jong gari jala ba kamta me jong thani bor oi